Habar ben usaipan, jad ben riuru kasan. Refresh with Rupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kidon kilong gieng ru kiba kimkot kabuar. Ti kimkot kabuar. Ti kei ka bangile kalong bang ngi persang ban ai ka jing syakri jongi syaki kat bangila ai. Ti om na ka bang ibu ka pisah khamat. Henry ibu suaya ka jing syakri khamat ya ka ba ipahi juang ka jing syakri para beliau ka dai ka jing syakri yau boleh. Ke program Saipan ka bajuan nak ni ka channel ka jongi. Ka di ka program ka bang persang ban pinslur. Yaki samla jong ni ka jalla ka jongi ban sengkam la jong. Ikwa aru ban kentu ikini ki bapet yakini ka program nang ma pinshim yakini ka lat kenti. Ban phone shingi how new number ba pi ki screen ki jong pi. Knang mangin lap wan jongo yaki kam ki jong pi bat ka ni ka long ru kum ka jing ban sapriang yak kam ka jong pi. Ka yeng ka sam ka long kum urishat uba kong santam habang ni persang ban yeng hala ki jong ki jat. Kani ka program mentakas ngi ka dei ka bangin pin isha pi ba kumno ka jinga tili ki shipara ban pentelun ya ka kam ka ba kupa jong kani ka yeng ulas seng na ka benta ka jong ki. Ke image ban penbiang ka dei ka badan hamau lai nong pedeng. Ban mentakas ngi ni jongo ya kani ka jaka ka bala syakri ki pat ba jong kani ka than mau lai. Mentala arpun risnam kenti. Hakabay di ka program Saipan mentakas ngi don hang ni hamau lai nong pedeng. Hakabay yo lat ni kundu ye iba ban ibadi itra jong ka image ban penbiang. Tingin ya keren ni khana ba iba ban bentuk khabne halong ni kam ka jong i bat hashwa ni ya chikmat ka ta ngwa iba ban ikili thu kham ha le si chikpat ba ka jong. Boleh kongju ba philawan kumju ro ye boleh ba dei cameraman ni clip mat ka kerteng jonga ka dei ban sudor lamare te ngadei u bahe do nak para ni dan prangot para ma kerteng ban sudor bahe do paar kerteng ban sudor balai dap yang dor basau penbiang dor basan i risahon kentai ban riu san biang dor bah nyau tap biang dor bat bapra wan biang dor tena ta dau kesadan kerteng image ban penbiang te kani ka kerteng image ban penbiang la seng la bu nong rem dai pahi ya kani ka dukan rekam jongi ngila sedang ka arterik u banai jemang jong senam khat khandai spa kna pandai ka bomot nadu khat senam khat khandai spa kna pandai kani 4/6 kani 5/7 kani 6/9 te kanu ba phi kwa banjet sa ibu kani amara ka phi sat kani kwa le frame hadian ru long stop la kham paka ngan long kham kanat kani boina ni ka boina mut ka advance ngi penpau ba yo bahasa in phone ip nomor la don nomor 4 ma ha boleh pi ru Kaya ka ba pelong pa ipa jong pi pinseng kani ka dukan pa. Ka ai ba pelong ipa namar ba banseng ni dukan kalong kumni ma ipa iwan kalong yang ka bedok ya bon sipara te mangir ki khon ni sipara ni bon ma te i ba kum uno hikai i jingai ka jing don kam bandan lupa ka kam naladi te hatien ka jing khlat na ka jong ipa haus nam arajar khatar khat no triku Julai arajar khatar Tausi ma ihi iba la le khot li wer ki para marjan kidan gi bay trik pengkat bat i kidan bahi ngajan ki bas mau jan bat i banwan lupa khat pra trik namar ba kadai kasni ka ba in sa kenjo live sam snam hakajin sakri jong i kom unang kai skol hangte po ska boys te slosi le se ka mon ka ba ngi ubre ngi trang ubre don da ka we pat i de inong hikai ma hikai school hi pos ka hat boys ti nang tu badai le ba kan kam na jong de si sta ban dro jing dro em tu shondur si ti nang ta ni ga TV cameraman ila ada pon pas na po Kolkata ya pas lang puli lang mat ba Rafael Warjri hi ti ya pas ka tu na si po Kolkata ti hadi nang tu isa seng ni ka kam na jong badan ni po mulai mencur ka dudar sharman suar kala akhot i bentre ma to ka pojak na nak service rati kuat ban i kami kai ma
thì qua bị bẩn dan mẹ cầm thì ông sẽ pek adin thì cầm tay kan ya kani kalau gue lah desain di pa pi kani kador beam tu mah dan rei kawan ru ka palet jong kinong drodor ki itu kadan ka palet te ila panwan dor hata rukam kani di strip film hangni dan we are live sausan renyo kabamut nyungut separa ini nih ibabat iya kakti jong kayeng kesam barok gawe ide tai para kentai jonga jongi i risahon kani kadai i kini ide mangi senrang ni ide mai namar ibabat lang rengkat bat imei ya kayeng kesam jongi amar ba ni ide banyak teli si para kata kari jengkwa jengpa dia aku mangili i hang ni whatever we can in photography videography artwork kata hi kadai ke bana kalian ka dukan image man penbang ka ai sepi ki pai ba di baban plan penithu pai kini kebadan memang ini kelai pun lagi kedun ha iya pun separa terus para ngi dan rut ski perlok berap ini di para basau jaka i penbang dor ini dan Fernandes titi para basan lagi senang i sanbiang dor titi dan jengkerman jan ini bahasa marjan mat ini harap ban pen aikam kan ni kedukan hi harap ban aikam ru iki weipat akam ke jongi ini para balai jonga i dabiang dor mo titi para ba nyau jonga dabiang dor nang titi Syafrang Kevin Reji ini ibasan dor hi i harap bat ngidang hikai iru komnoban lah hani kakam sendur tiba ban kini kibaya dan rengkat api kidangnya puli artat kita artat ni kira ada pendak kajeng kila edap kumbolong mata kila edap te namar ba ki jarangkat perbegidap makiru de hadian tu covid te hadian ko covid le ngala susanya teli be ki bikin penyat lang kiwe pak ki para kerap lang baik hanga dan kena kibon sendur kini ki kena kibon sendur kini ki skol ki pemarjan hang ni po mulai ka ngi yarap ru ban snai ki ID suke ni ID ha tena mandang ini ID school ru ngirap ki don ki school ki pangi sem work order nang school mo tengah pan pa awal sungur itu kino hikai ki principal ki headmaster ki belaksana ini ban supply kani kam namar ka jing kersan nam gajong ki ka kersan nam ya ka bukan gajong mangi baban batai ki services kenya Lor ke services namar bang ong ipi ngi don si para teng pak klik tang manga kamlong mo tiang adon hang ni para balai jonga on sa ai ke jembatai namar ba si para ngi don kamlang si para hingi hap te lilang si para ngi hap tri kamlang ni baru si para hila ayo jeng hikai don tai ngai hikai don adu itu kun kan tai ru itu inang lo kan kakam sondor zerok de lamination inang lo hi baru khot ya lihat lagi kan hang ni rengkat bangi pat ida ni ba William mo iban batai ki services ki pakan ka dukan ka ai te ba William klam batai ki basic services but kunjo ki ba ki la ban anu kan services ki jongi hi kam concentrate kam bun sin hi haki kam dur lajna ka kam shondor kidon sekini ki mo haki kam school ki bangi tingko ting kidon ki penting ki baper ki report card nang tade kini ki certificate bat kum tatar ter te bat kaba ni kami dai pat haki ke services ke jongi kum siki school ngai nuksa kadai ki ID mo ki ID namar ba kini ki singi ki por kelas sedang ban long school te khambun ki jing sakri ke jongi kalong ba kini ki school ki ba marjan hang ni hapo shno maulai but laj nang tapat kakam hi kebetulan man kasngihi kamdur kadai bet lingba ki xerox nang tade passport size nang takidon ki robostam bat ki printing baper ke bangil ngila ban le bat don teng ke bangil la ban le patru ngiarap lang ki bai pat ki baya training kat lang bat ni ki lai thau da pratli san thau pratli long san thau ding kama marwai Ider pi kwa biang shubu batang ki envelope mah. So se yo biang tiju ider ni. Tiba
pan mo haba kibri kon chandong ni ke ai ke ba khap khe le si ke ba pi ai ti saya mana pula sakit kendiat untuk kong lawan mah yang ni ke jenis sakri zongi yang ni kalau ngibu record kini dur man diberi kiwan sondor man ka banai man senam ibu record gitu nadu bangi sedang nang ni nadu arajar khat sejerong ni hadin sepau arpo senam lani hadin senam lani senam pidan kam yang tuju dur pidan itu envelope mah ini number kini kiberi gila banyak baik dia baru khat kiberi kat kibu sondor pidan kam ngidan ro kam emergency im tu kila banwan anytime dapat kerja sok kemana mau mereka ngai gemta kan mereka long mentah mereka dukan kala la ban yang gemtai ni gitu kapor bay klat kendit kem tulite ni untuk pay perkat ngana wang tip dang la nam la semua ban penyat ke dukan mereka long mentah mah gemtai kan kerja ngarap boleh dah tinggal pen long mentah ke mereka long mentah gemtai kayak ya teristom ni kikun ni kan kata ai teristom gini ngai IT ngasanya aki nah do bas dang ai biding sanya adu mentah itu maki ya teri kam tu kan ya teri lang ngaro ya rap lang hi mentah bay bun kam maki dukan te kina wan ra kam si yang ru jadi di pole ID li tpi lawan kit kitum kitam ki machine si ngiri bun kam lang kidan ki flex nang tade ki vinyl printing ki ti kumanga ong epi pat long ladang ngisem makana ki order ting teng hoi kadan kakam ka bangi ngimla bangin tre mangi ngetre ringkat lang bat ki wei da ka ba ki wei ki kersa ni ngi kersa lang ki wei bat kata ka di ji sekri pat ka bangi asyaki pai ba don ting teng ru lingba ka ni kakam ka jongi kidan mo ki ba hakapang ka stom kidan kamdur ting teng hadu haying tingkong yeng jongki ngi pelet dan ting teng kum hakasngi sandi lani ki don ban hab itho exam at kum ta ter ki shufun lani ki pentip shangi te kita gi sekri ki ba ngi persang ban ai bat kham tam eru lait nak ta ki don kum kan ni jing shandor le si ki kam yatho bat ki wi pat ki don ki long yeng ru ki ba kim kot ka bor te kim kot ka bor te kai ka bangile ka long ba ngi persang ban ai ka jing sekri jongi shaki kat bangila ai ti om na ka bang ibu ya ka pisah khamat henry ibu swaya ka jing sekri khamat ya ka ba ipahi juang ka jing sekri para brio ka dei ka jing sekri yo ble ti ngi so thu ba kata phusnem ngi laya ya ka ni ka kam la dang ibu kum ta mon ngin salet chondor bet tang sekita ki bala bat ki bakod kod boring ti henry ki bakwa bat ki badan ka jing thmu ba shisha kim yo shu ti ngi ya ka we ka benta ka long ba ngi jukeli ya ki kai kamang ka jong phi kanu phila te don teng teng ngan ong phi ngaso ba ni poi se ka jing sandor ya thoru da ka ba ngi yo tang ujur ru ngi yo tang de ki om la da ka pisa te hre ha bakut hi ka ka ba pen kamen yang ngi ka dei ka ba ngi ai ka jing sekri ka ba ha se ki om de ho ngi don kame ka pisa tang ba hre ka pisa le si kan sawan hadian hre ka jing sekri sha ngi bo para brio sa ngi bo hakmat jig ang jong pima pe ini program jong ni ha dei bat tek teng is parab dan ki ba metali dei ke ye jong pingi iba pat metali ke jong ta ki trailang ki katai katai ki mangar kwa manong stenak mang iba ki trailang ki telilang tis para pila ber ketui ki we dulu se ba bendan kata ka katai ki ba kwa kan tui ki we ma di banyak teli kam ki teli trailang ka Wanra ti gijing say so ma abang lang ya telilang gijing iit katay kan dai kum gajuk mandala kham nyari ma ban iba kan dan gajing teli si jing si sam ma dan me gajing ya pat ya para mangalai ibun mai kita wat ki ni ki businessman ki bahir unri bakam dan ada gajing ya suthu jing mut lang ki na yang nei ika flop nanti ka business jing ki ngar kum tai ngi kun tui kun kum baji ong pana lu bidang em si om ngam kwa ba ka pateng jonga kan kut tang hanga kan hekut aki kun kan her pateng kun ki si kata ka di jing kwa jing ti ngar ngai men si mek ka kemi ki mi pidi banya tre ya telis para ema ngar na po nga support be ki kum tai dan ka tiar e ka baki di ban sei le ngoi mimi pengen hap saya gatiar mentang si saya pengen si bunsin si saya gitiar si penden buram ka
Sebab na dei kasngi bai dap snami kapa. Ne gamtang si ale gamtai si sai kata kitar batamai pendan borom i je. Nama dei mai hi ma basang te kedukan nam dei lamba jang i je kumnongin. La ban pen yar kat ne ma. Adi katai. Ngi si ya ki studio ngi hitep bai ki ba khambuan sha yo sha pibi ma ki jong ki wei pat ki jat ben reu. Te hanrei ngi sau thu ban ya khon bat ki ka long ka ba e ba ha. Te hanrei dei da ka jing minot thap ka jongi ka jing yai ai pendap pen bet pen biang bat komba ong ka karteng ban pen biang ma ngi sau thu ba ngi la ban ya khon ban ya le ya ki da ka ba ngi yai ne ha ka kam da ka ba ngi ye ja ka kam da ka ba ngi sakri hok ya ka kam ngi minot thap ya ka kam kata hi ngi nang la ban kieu bat ngi la ban ya khon ban ya le bat ki wei bat ngi sau tanat ru ban ong ba ha ka kam pat kadon ka jing khon kadon ka jing le namar ngi ru ngi nang la ban kham pen bah kham pen janai bat ban kham pen biang